cái khu bò rong cọt cái này cái khu bò rong cọt cái bật ngeu ban perkat ban mudur namar ba ngopoi kita ke thành mar ngor like se menta ka sini rangkat bat kiri orang ba nang to nia kendo kato kan nengot naki long kemi naki long kpa naki breu ki ba de ki nong rap bat ki bala puleru haka jingkeli ke banga keli ngong mano ban job hakane ka marngor hakane ka lakse te jin baro ki baju bab yang ki ong ke jing ya khun hangne te kalong bek hapdang paj ba bat ki paj bhur ta ngalalong ngo ngal en ya khun paj ba bat ki paj bhur ngalalong ngo kamut kum no kata paj ba nam ngo paj bhur kumuno hau batai lem yang ki paj ba kamut kine ki briu ki ba sempang ya ka roy ka par jong ka sorkar ya ka roy ka par jong kane ka jing sensar ka ba menta bat kalalong ka jing kerku ya ka sinong ya ka thau kham tam kelenti singkin ki jaka pule kine ki hospital kine ki pej lot ya ki jing don kam paj ba kata kamut ke jingkwa jungi paj ba kamut ni kersan teng ya ke sorkar kata kamut ngawa ke sorkar pemut theo ya no kan si konsil nen mak sorkar konsil kan don ngau em ni te barok ngawa ta phi khot ya de kum pino ni de ki paj ba barok ni de ki paj ba ngau ta ki paj bhur de barok haupora kine ki long kumno kine de ki banang tang man son kti nang ta san ru kim nang son bun ki ba son kti bat ki bom julek school bat ki de tang kinora phaklai khau ki bom tip bi kane ke surok ki bom tip bi ta ke school ki bom tip bi ta ke hospital dawai ki bom tip ya ke ru kim tip re bek tang karap karian nang ta andawan phai khep bek hopra tengok ta bun mano bun paj bhur ne bun paj ba yang tips tan dia khen chwa ma ban shu tam mano tuma wach se ban marngor te parab baya kun apa dang paj ba bar paj bhur kane ka subject thmai ngayo la katta ngala kren ha youtube la katta ngala chang keleng saudong kane ka west kasih hill south west eastern west ngala chang ngam pat yo kum kane kubor ba kecing ya kun kan long hapadang paj ba bat paj bhur ne tang hakalai kse bat kamar ngor polling station ki bahe te kane sia pej te namar ba kine ki paj bhur ala phin kli kum tira jubab ki phet yang kan reng ni baran kim tira jubab ala kine ki paj ba pada ki jubab bej ni de kita khot ba ale ni phi de balap mi ki tiu ni te ni kesan be barok kata te dak chai kedar keren be openly bat paj baru ke balong komta ngai mat kine ki paj bhur te kine pada dari ali keren bha ka no kan suapoe ka hakata ka phang se phang ka election lir ki phat kem yo jakai kine te te wan poe ne long ka sen ngawan kini ki yo thmai mar ka sa ngawan poe kini te chon kholem wan poe ter kini ki kan cha bang yadi sha bang su stang tang lai kan ta ngapen lot ini ki jaka ban lik poe ki to ki than te ngalalap ba pleng ka ji khun election menta hakini ki than kan long hapadang upra bat kakot kabamut upaj ba bat ki paj bhur kham tam ki bru ki bala pule ki barang ba chnong ki nong alam chnong te labun ki badon ha kakot namar ki snong thu namar ki ong ba pha sa delhi min pha sa parliament yo tau nong mi khmat badai pra kabamut bangi pha pnya kelumar bat chief minister un yai da ka jong kan ti pra un yai la ka jong kan ti khlem ya de kan chujulor kai ba ro kini kisnam ki badang sa mentoy kena mar katangin ai ke jing kersan ke pura bat ke sorkar ro ke de kot MP ru de kuat hanta kene trilang kemut kane ke bagi jubab kane ke jing dawa jong ki khasi ba en man penrung haka ya ka tin khasi kata kernit wa pra kala ban trikam
Walau job pra kalakut dan kami akan su kade ka kam kai kata. Ka kam kai gong. Namar malay ba kimidan dia de jimut. Ketu pra wa keno ya ka NPP berkedai sulkar bamsap kementok kemen arsap kemen syukur hidang ngek bakin ya trilan gini hadalhi. Cek pila perkat bakla. Dia kata kamut di basung thu ke landang sung thu kini ke bebek ke landang poi sika jingjot. Tengah kerentang kendiat di minit namar wa mentas ni do ke jinglek yang kalong tang sipang arpang kamto ngalawan pai namar tang bangan lap yaki kesai le ketu kejakaan mar ngampat lek hakato tengah nang mentas ni tengah sung thu ba kalong kumta te khublei sibon nyen sa yu ipat sahaka sni ke bala syai la sisni haka sni sa thoding ba sni sa jan dengan rong biang hakit tai kita ka ke bakam jengai khot ke kata kita ki rang bang ter ban lek sedum dolun shan stai sapang di lon na kwa ban tip ye kita ki jing khi jing huri huras im jeto haka bot kin poi sano mar kalok jongar ke de nawar san long do satai kade katakan nong maujai kanong riniang kanong tenger kanong ummer kanong mo panrang kita ki jaka ki bahe hatai kamut ba ko apoy sa kita bahaying jongar ki den bon jong ka kemi kun den bon hanta te kamut ba hangta tengah ngek ba lesengan pen kan mau ya ki nomor kitu ki ki breu jong uba pius MLA UDP te ha ka bamenta te ngan persang ong bakim dei ban but UDP ki dei ban but no syaka ne ka party court nomor bo ka to ka than ka hap halang rin konstituensi dei ki breu jonga ki babon ba hantu nomor haka ka bak sarkar ka don ni haplek hanta telada ngiladu sarkar no kawan da ka we ka tarungi hap krisan ni kata bakan trilang kano ka wan sarkar ngin ya trilang berkata sarkar nang ban wan ra ke jing toy ngin wan ra ke jing ya ka burom jong ka jaj benriu na ka duk sika spa ba na jing klot se jing klan kumbong kanong roai te nomor kata nga so tenat dengan saai sedaka we hakan ka teo hakan ka sing sa jan te khublei sibut